Ban weng noh ïa ki jingsyier ba ka jingrit mynsiem jong ki paidbah ba sah ha thaiñ Upper Shillong na ka liang ka NPP Mylliem Block ha ka sngi nyngkong ka leit ban kynduh markhmat ïa u Myntri ka tnad Forest James K Sangma ha office treikam jong u ha Secretariat. Ha kata ka jingïakynduh na ka liang u Myntri u la kular ha u Working President ka Mylliem Block Bah Gilbert Laloo bad ruh ha Bah Wonder Dkhar, Secretary, ba da lei lei ruh ka sorkar kan ym ailad satia ba ki jaka khlaw ba don ha katei ka thaiñ kan leit sha ki shipai Air Force. Na ka liang ki nongïalam ka NPP Mylliem ki la pynpaw ka jingkmen kaba khraw halor katei ka jingkular ba ki ïoh na u Myntri jong katei ka tnad. I'm here with our leaders of the NPP party from Mylliem Block, Bah Gilbert and Bah Wonder, who's our General Secretary. And they have just submitted a memorandum about the concerns of the people of Mylliem area regarding the diversion of the forest land to the Air Force. I would like to inform Bah Gilbert and Bah Wonder and all the people of Mylliem area that this proposal for diversion has been, you know, studied, and we are very, very clear as a government that all these protected forests which fall under the Forest Department, those are very, very critical catchment areas for us, and we as a government, we have no intention, let me state this very categorically, we have no intention of diverting any of those protected forest land to the Air Force. So I would like to assure the people of Mylliem and the people of the entire Upper Shillong, because that protected forest area affects all of them, that we have no intention of diverting that forest land or giving that forest land to the Air Force. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka NPP, kum Working President, i Secretary ba don hangne, ngi ai khublei ïa i Sir James, iba dei i Minister jong ka Forest, ba i la kren shai ruh na ka liang jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka jingpaw ki huri hura ha ki kot khubor, ha ki media, ha kine ki bnai kiba la dep, shaphang ka jingong ba ka Forest Department ka mut ban die ïa ka jaka sha ka Air Force. Te hynrei hadien ba ki la mih ki kynrum kynram kiba bun bad ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Upper Shillong Mylliem, ki la don ha ka jingsngewsih sheptieng, khamtam kito ki shnong kiba marjan bad ka Air Force. Te na kata ka daw hadien ba ngi ruh na ka liang jong ka party NPP jong ka Mylliem Block ngi la shim khia bad ngi la ïakynduh ïa i Sir James bad hangne ngi la ïoh ban kren shai lyngba jong ngi, ki la ïohsngew khnang ba kan ym don shuh kano kano ka jingkynthoh hadien habud bad kane ka jingpynshai mynta ka sngi kan long naduh mynta ka sngi, naduh ki ba dep, bad kan ym don shuh kum kine kiei kiei ban nang jia namar ba na ka liang jong ngi ruh kren shai bad ngi kum ka party ruh ngi ïai bud dien bad ngi la sngewthuh shai ba hadien habud kan ym mih shuh kiei kiei. Bad kane ka jingmut na ka liang jong kino kino ki kynja ba kwah ban shim ïa katei ka khlaw kan kut noh syndon bad kan ym don shuh kiei kiei. Namar ngi donkam ïa ki khlaw, ngi donkam ban pynneh ïa ki jingsah ki um ki wah, ki tyllong um bad ki jingtynnat jong ka mei mariang.